Atharai kan wan syakata ke wapi ok mapi bagi Egypt kum kabor ke bakali jong ni kabor sinsyar. Pawi la ka jong ka benta ba la ka do mapi mentan. Namar la dangim penyiar ke jing perkat ke jongi kum tu mentan mapi pikran mapi dikin mi shibun ke jing keli walei bagi Egypt ki yam brio na ka benta jong Israel. Ti lada kami ke bakum kata ka jing keli lada ngingin penyiar ke jinggut ngila ban shu tharai shibun ki jing tharai ki jungi ki ba la ban long ki ban om yemir bat ke ai ke ban long ka tu kapur lim ni kanum yarab ai ru igi lim dangi penyiar ki jinggut jebarkan nak ai ke bang ui ki ni kisni ke dekat ke basau ke don di ki kintin ti anda la dep kita kisni ke jingam briu yu u Joseph ulakren na kita kiban na kayeng uparo udaong lada mentang la syam ke jing spun akmat jangpi tu da kren ha uparo nga kerpat yapi daong dan pudi hari dekat kawasan ukpa jonga ula penspa nga udaong hakmi ngan sayap no haka jing tep jonga ya ka bangalati yaladi hikanya karikanan hangta mentep yanga pat menta tu sya de kerpat yabi bangan leki kunang meniotep ukpa jonga hadin kata ngan wan haipat ki kentin kim andre ki shilong tang ki jing ra kubor ban pentip show pharu he ke belaja bat kumno ba an indap ya kata ka jikren ke jong kpa jong Joseph ba Joseph tu ukun guna menjori ke wat indap to nge pecha tu khat ke basau andal adap kita kisni ke jing yang beri ibu termasuk ingin menginsung tu na mangina syedap ya keren ya tu dekat ke balai kababut hadin je kutu kalong tak ada sakapur ke ban lek tep ada kajing yang beriu di u Joseph hang ni kat kumpul dekat dekat ke basau aba u ya keren berparu shim lek dala dihi hindrai ikentin ke badan hang dekat dekat ke thu bau pak tin lingba jong itu ki badan nakayeng ke jong u haru di kata tegasyai bad napoi kini ki kentin jong ki jingpha kubor ke jong u bad upunan kam kini kentin lada minta ngala syam kajing sebun akmat jongpi umrau bawala yu obat yakni kekerdan kum urang ba sensyar ndai akmat jaki wawan nakayeng kajing paru upenrit yam gila dia penyih di kentin Hmm. Hmm. kemut unong urang ba sensyar ubasungtu ila kerdan bad ubanyau kor yaki beriu ki badan nakayeng kajing muslim paru ubolong ru kajing por kodrat ujung kerkom ya keren kajong u Joseph hang ni iba laudan ke keren ke bahalor andre ke baide wet haru hundred eladi but itu kikintin mo ngalasyam ya kajing subun dapat jongpi to kata kelong kajing great kabar pada kawan kajing kerpat dakren hau haru also ai kikintin kibangin sai pe ya kadukat kawasan tihadu hang ni hapdeng jo kabakat kani kajing ja ni iba u Joseph ialah kajong kekerdan usmut hu ulong ue kemudian haka ri Egypt. To hadu ong tu syah tu dekat ke basa. Pidan ni ban ong ni ong tu. Ini dekat di basau ki kentin ki boong lada mentang asyam kajing sebun nak khmat jongpi kapan ringdur ya kajing mut ke jonga bagi parlok bahe
bakrau ga kardan na ki ma ijem ki ba u Joseph u yatrika man ga sngi ki wan ban snolem ki wan ban shong asanda u Joseph hagani ga por ko bomot ka jing wan snolem yau Jacob ya ka jingja yu Jacob ka tu na du nang te na ga yin sim bat paj ba u babun ubaya buram lam ya ka ni ga jingja bat ka ne ga jingja ka jingwan jong kini ki parlok le se ki parano sensyar ki he ki han jong hima ije ba yeng jong u Joseph biang biang ubat ialah ka jingmut ban om shim kabu wala mo u hiru ude no sensyar ndrei ubu hi gentien ke balong ban ra ya ka burom jong kini ki parlok ki badan ha yeng jong u shalor bat ma u pat u penrit yel di ka bu ka jing karpat Ahmad ke buram jong ki kadau pendan kam ni gentien asila dan Hashem ke jing sebun Ahmad jong ki bakin ra ya ka kubor syau haru kan jangan ni ke jing karpat ke jong Joseph Oh, so kata tekal asyai na tu kedekot ke basau. So nyepit pada akan ni kedekot ke basan. Inhap nyepit kendiat ang ni mo. Nyepit shwa ya ka ke ba u Joseph. U yathu yau paru penan kam ni hiki kintin. Ukpa jonga ulapan smai yanga udaong hakmi ngan sayap no haka jingtep jonga yaka bangalati yaladi hikay kanan hang ta men tep yanga pipet bhai kini kintin kajing ong nasdang kaskem bau kpa upun smai haka bentana kabuyethu syapang kajing tep ay pher na kay kabu ong u kpa jong Joseph au Joseph ay kaba u Joseph ong au paru jingbu katin ki jong Joseph hang ni kalom bau kpa jong u ong haka jing tep jonga ya ka bangalati ya ledi hiken ya kanam ta men tep ya nga Jacob amul bedong ba u Joseph amu pun so ya kan wanra bet ya ka jeli jong ukpa man ban ya thu au pharu syapang jong kita ki kentin bat yangi ki bla puli pada itu ki lenong ki syahmat ki je keren pada jong Israel bat u Joseph ani ke jakat tep kam dei ka ba Israel politi Indrai kadai ke jaka kaba Abraham uthir ya ka. Mau yangi ki ba puli ya ka khana ngisung thu kadon ka jinya pher. Indrai banra bet ya ka kubor sya uparo. Ini ke jingkren ke jong Joseph ka wanra be ya ka poin syanu bau kupa jong u ukwa wan wang nuot ya ka ban tep ya ka met jong u ndalayap. Pat kata ka syai hingi da ka babu gini kinkin kumni nila ban ong I kumba u Joseph u yathu bakani imat kadai kadustur jong kini kinong kanan bakila pun kre lupa ka jakatep ilde wanchata debeli bu ya ka met ka basa ida ka ya kata kerukom kabut bet bau paru unum keli jingkeli undre un puliang bet ya kanika jingtmu undre yangi pada ki bapuli ka jingithu hangni kumni kapentut si kada bagi sko kumba u Joseph usnaktin yakani ka jingkren ke jong u Israel ha u ka bentar babur jong ni ka dekat ka basan ko om kintin ki jong Joseph hi pat minta to sya kerpat yemi pangan de kiu kanang banyo tep yok pa juma adin kata ngan wan pai pat to hang ni dalor ki kintin ki bula om ubu biang ya jing karpat hakamat jong paru lingba jokini ki briu ki ba lawan na kai ki jong paru
Tiga jingkar pat au haru kolong ai bor le nisya pandet kiu nari Egypt syakri kanan ban pendap ia kani ke jingtap ila ujung kupa. Bat ke kentin ke bas kem kolong ba unum le syongdu syakri kanan dai ong ba unwan pai pat. Di kini ke kentin hi kiaram ila bat ong ban yo ia ke jing menjur ke jong haru bangun u Joseph wan haban bu ai te kentin ba haru unum yo i da kumwei pat ba un tharai sniu ya ka jing tmu ba jong Joseph ha ka ni ka jing ja jong ka jing yap no kwa jong da kum ta imat kan yarap ni kan ni ka dekat kawasan ni pidan ni ban ong ni ban matra. Nah sudan ta ini wei jing perkhat ben Mhm. baga ki kentien ki bau Joseph upha ling ba kini ki parlok jong soks im pharo ki long ki kentien ki ba shai ba ka jingmut ba ka jing thmu hi ka long ban lech ban on tep don burom ni lau jong pa u Jacob u ba mentau di Israel bat ka jaka ban tep don burom yu kadai hari kanan bat ka ni ka jing lech tep ka jong yu lau jong pa hari kanan kam dai ka chim kam dai ka takalenti ka ban jalan ka ban jingai habalej te ngat ngai bakan dai ka ju ka jing jingai ha ka jingai al ti jong ki hemmen hembau jong na du ka por ba ki wan nang te na di kanan ban re tengen si Egypt wa kum ju Jacob kam dai ka ba jalan lenti bat ban lej tep mentaru kam dai ka ba jalan lenti ban lej tep yu syar te ka jaka hari kanan. Mhm. Oh, kadai tebalong kat nu ka jalan kata te 49 ia thu ang ni bat kat nu ka kata ka jingiwan yelet ya kanan cari Egypt lu ya kata ngim panang oh angin deh. So ngin syuk Hai. diang bet ba kata ka jinglet ya kandon na ka jong ka berita. Indai u Jacob dong ba u Joseph ti laik tin ti kena ba no hai syaka di Egypt. Tapi ka syayang ni.